En jero benen sungu melagapor kabrom hau pa berhau kon berhau mensim bekoj en jero benen sungu melagapor kabrom hau pa berhau kon berhau mensim bekoj en jero benen sungu melagapor kaburam hau pa berhau kon berhau mensim bekoj Kutrai Jesu beit hagane por hagane ka klimat kanong idap da ka jinkmen ka bakraw bamela ayangi ka jingko jingkia med badmin sim bangin la ban shimban tabiang hagane ka online adoration ka jongi trai Jesu beit tu penrhem ya ki donot ki jongi kanang bangin la ban shimban ta da ka jing shirhem da ka jinget ka baskem ba medon tali haka sakramen khoi tam kaduan trai Jesu beit to ai bagam sim ka jongi bangin la ban pediang yeme hapo ki donot ki jongi iway pa iway to pai show Jesu boyai ap khmi lenti yangi haga dur jongpu batko haga dur jongpu ba im Teminta tungin pai show Jesu IT yalade haga jing yada ka jong u khot u wer yangi bangin penyeso yalade bat ka jing it ka jong IT how Jesu yaki ki baro ki bangi don ka jing im ka jongi panau try daga jing it Jika jingdon kam ke jongi, namaro blay umjuk kentat, ban priang jika jing kerpat ki jongi, ki kon batlot barang li jong Te deka jing sungu, tungin ya ong lang, ku blay sibun ku try Jesu. Ngi sungu yame ku try Jesu. Ngi pendon burom yame ku try Jesu. Kublay sibon kutra Jesu kumbaw blay ong naka gospel Yohanes kalnong kabalay katkhot kabakan rew ublay u it kata yakapertay bawla ay tino ilaw kon bamarway babaro bangit ha u un omyap henry unyo kajing im bom jukut langba kane kajing it kabom tengkai jong blay
habang ipuson yaka kano kam sim jungi kadap da kajinkmen namaru blay ula ailat yangi wala ngimlong kibabit banyo mat yaka blay namar baw uit yangi ula pa ilaw kon bamruwi shikane ka perthei ban pen im yangi kinong pop kumta ngimday ban shepting ban pai shaw blay ubadap da kajing it ubadap da kajing isen ay ubadap da kajing yay map yangi kinong pop bonsen ha kajing im jungi ngilapai sakma na blay namar ngisngew bangimlong shu kibabit banwan shaw blay namar ngiladap da kipop da kisang Henry blay uong tuwan sanga pi kibakia kajingkit ngan penjatai yapi ublay ukot yangi bangin IT ya baro ki jing jinjar ki jing kuslai ha ka jing yada ka jong u walang ilong kinong pop nre yai map uyai it yangi uyai khot yai wer yangi bangin IT yaladi ha u Inyong lang bro, ngiro eme ko Jisu, imane eme ko Jisu, ngisongo eme ko Jisu. Try Jisu babha, hagane ki janmet biang, idon sibun, kipai rungai kibakar pa lem ikjing duai ikjing asa jongi, lem bakane ko online adoration. Hagane ka po try Jisu babha, ngiwan lam Ahmad jume, yang jitmu jong iros ke sangma kikon kikti
kayeng kasem jong i ba baro kini ko yakia ba kamtam makin le chaka convention la South Rigo October bikin yo jingai jingkar khu jong me ngi duai na kabanta ba iwa ke kharkrang in pas bha ke exam so jong i blai trakan ra tuai ba ka ke bai la pan kre in la sha ban le ye ka exam su i na kabanta ban tilin nong rang iba pang thlep pangring try Yesu bha tokta alem me ye kabanta ba pang ba stom jong i baru kumjo bain khasuk khasain i duai na kabanta kajing kala mut jong ulam bor lang melim umlong blai dragon rat balangop hagi pop kisang khor biang blai dragon rat ye u ai bunyo sngo mon kala mut banwan phai biang shame ngi duai na kabanta kayeng kasem jong i bada kerlin leng do bad jong i rosan bala ba ma in kala mut blai dragon rat tra Yesu ba kadnot ba jong i rosan bala kan no nang bagajing kata ka jong me nang bagajing khot jong me ai ban yo sngo ya kasur jong jing i ki jong me blai dragon rat ngi duai na kabanta mei jong i magrisha leng do bai dun barbor hagamet bokoj bakhia to kata i tra Yesu hajing long temen jong i na kabanta Kevin nongler ben yo jing ma halor pop baro mana banta ka yeng kasem bad jing ko jing khia ju kamet ka phat jong i try Yesu ba ngi wan lam ya kayeng kasem jong i BTW pamaki kini ko je khia ru komjo i dwai na kabanta kajing thimu jong i kong asha kong sni i khor kiti lai ngut bad i manisha badang don hakajing armet balai benai menta mama i blai trakandat in ko jin khia bai klung ru komjo in ko jin khia ai jingar khu godo hakayeng kasem blai trakandat kini osngau no e jing khot jong me bakin kala bamut ru komjo na kabanta kajing ko jing khia jong i IT thaba kajing imen sim jong i ru komjo kar khu godo e kayeng kasem blai trakandat tus ngau tus ngap kajing duai kajong ni kayeng kasem bat ai kajing jong me ngi duai na kabanta u al ferios singkli balik tray sa Kashmir mentala sitayo omyo khobor ai perkayeng kasem kadon hagajing kuslai jing mut ikan men beta kandar bemen remen sumar hagajing tray jing kata kajong u kumusipai ba unu laj nya jing ma jing mensau halti sengkin hagane kajing apahara sa ki bordar beper ngi duai na kabanta kayeng kasem jong i garnet majau kajing ko jing khia jong ki baro blai dragon rat karkhu ko do ikani kayeng kasem tra Yesu ba ai men chong khet chong sem hakani kayeng kasem karkhu ko do yaki ngi duai na kabanta i bayarlin bo phang ki khon ki se baro kin yo kajing ko jing khia karkhu tra Yesu ba ngi duai na kabanta i wa friendnya khongbo bain la phaban pass ke exams nagabantai basuk shisha khongbo binyo jing ko jing khia kamen bapura kamen sem kumjo nagabantai Justina khongbo binyo jing ko jing khia i salan bor khongwar ban bha kamai kaji i duai nagabantai i bayarlin bo phang binyo jing ko jing khia blai dragon rat tur khu ko do e kani keng kesem a heki ke jing ai jume i duai nagabanta i merciful bain la ha ban thok exams jong i blai dragon rat tu ai ba kai ke bai la khre in kan mau ba i tre stom jong i kan sai so a jisu ba bhang wan lam ye kini baro ki bre ki baran kam jing ai jong me dokta tu kner ma me ha ga ni ka por yaki ye ka ying kasem ki khoni kati a jisu ba bha halor jong ki ye ka ai ki bai pan la ka long ka mon jong me ha ga ni ka por i wan lam ye me ngi kerpa di me mentar yang syirhem ngi ruai kerpat mani chimenta da ka bai ka sur ka bajam
Jesu baba ko blay ba i jingi we pe we to one ha ka yin ka sem jungi ha ka donor ka jungi thasai ka jingai e jumi halor jingi we pe we bishimanta ha ka ne ka online adoration ngi wan lam biang sa yisin ya jing thmu jungi kong anna mary senkli ka yin ka sem baro ba kini ko yakhia kini ba ka mai ka ji ni duai na ka banta Kajing temu jong Melina sangoi na benta ki khon ki ti lai ngut kini yo jing ko jing khia jing kemet berkapat kaying ka sembaro ni duai na ka benta ulok jong Melina sangoi bodon sejingai hakjing im jong ni ka perthai bon phai no bon kala bamut no bon im thamai how chris ni duai na ka benta I bodon bok maulong Manak banta Eric Sinkli Joyce Mary Sinkli begini don barabor hakamet bakoj bakhia kta jisu babha yakini haki jingko jingkhia jukamet bakamen sim ngidwai nak banta Robert Wanyang nak banta kayeng kasem badon hapdeng begini don hapdeng jingko jingkhia bad banta Jinsi Wanyang barang jingpang tra jisu babha to kta tapen koj yaki khamtam Jinsi Wanyang Traje subha to ai ben yo ekamet ke bokoj bakhia idwai nak banta ikong Justina kongsit badon hapreng ke jingking kle bar ke jimom koj bom khia bha kamet ka phat idwai nam ta kayeng kasem jong ibarok kawe ta ji subha ai ke jinga jume idwai nak banta day once ngok men pawa badai sikha jong imenta kasngi kerkhu traje subha ya day ngok men pawa Bain ko yin kia kam tama la bain la ban ej bhai me nakapor ngi duai nag banta ni thmu jong violin maring bad iba Rocky Nongrum bad iba Gregorius maring kam tame badon hospital begini ko jakhia no traj subha to ter kiti baklan bo jong mi hakini ki bapang bastom ai begin ko yin kia no ngi duai nag banta kajing thmu jong Aida Kerpat Pawa Kamtam baila ban kala bamud ban pediang yo Jisu maka ying kasem jong ibaro ni duai na kabanta kijing ko jing khia jong Christina Raji kijing te jing ta jong maka ying kasem ka jong ibaro tra Jisu bha karkhu do ikani kaying kasem
ai ki jing ko jing khia ju kamet ba kamen sem ngi duai na kabentai anita khonglam register khonglam bakin yo e kam ka jam babiang bakan play kalat kelenti ba bakin ko je khia ngi duai na kabenta kajing temu jong i evangeline khar umlong ublei trakan rat play kalat kelenti ban yo kam ka jam play trakan rat kar khu kar do ya i play kalat kelenti ban yo kam ka jam bila ban yeng ka jat la jong ngi duai na kabenta i kawanda shishas em yong badan hapreng jing pang jing mom koi bom khia kata kner me jisu ya i ban ko in khia no ngi duai na kabenta kajing temu jong ikan di dadakar kam tam e jing kelab mud i samla jong i lay trakan rat to kata ya samla jong i ban kelab mud no bat ba jing i jong kini kiar ngut kan long shisha berkersoi na kajing i kajong me ai lay trakan rat maka ikai baro kan lom karkum kamon bakho jong me ni duai na kabenta i ba shan lang leng do u wan chilang leng do bren ha pring exams khanang makila ha ban thok exams kujuki bakila pun kre bakin pas bha ni duai na kabenta kajing themu jong i wan da shisha wan yang makam tam prangut ki khun prangut sipara bakia don ha kajing bom koi bom khia kamen ka phan kar khu ko do tra jesu bhai ki idwai na kabenta kajing jathat kamen sim jong i edwina pengrup Quisila pengrup Sebrila pengrup Martha Nirit pengrup bat Yonis wan khar aji subhai kani kimen se malakhlat no ya kahima beneng gejong me lara kidanon kam jindwai idwai nang bakane kabalang barit trai ji subha karkhu kado ya i konra dekhar badeng dona pedeng gejing bom koi bom khia kamet ka phat ai ben ko in khia no idwai na kabenta i sarafia rambai don hospital manta jing pang thes nam trai ji subha tu ai bakane jing pang kan jano lay dragon rat tu ai ben ko in khia no in yo bor no met ben sem idwai na kabenta kayeng kasem jong i ba bishar lang pengrup na kabenta kayeng kasem jong i lauk lakan te pengrup dari te pengrup kerkhu trai ji subha kani kayeng kasem ai ben yo jing ko jing khia met ben sem makini roya par ya bhaya met bha kamai kaji idwai na kabenta kayeng kasem jong i sun khong maulo begini klan bha begini bha kam kajam bar kam tam e kajing ko jing khia ju kamen ba kamen sem ka jong ki tra ji su bha tha say hello jong kini baro ki bengi dwai menta e ka jingai e jong me pendap pen biang ha jing na ju ki baro i dwai na ka benta i senti maring kajing thmu jong i kam tam e ben yo ka result in pas bha i dwai nam ta kayeng kasem ka jong i rukum jo idwai na kabenta i Armando nongrum jing thmu jong i kam tam e ya kamen sim jong i preson khongkrom ben yo no ya kajing thai mjukut idwai na kabenta i edit mulat kam tam e jing ko jing khia kajing klan kayeng kasem khonik ti baro idwai na kabenta i Winifred Shela ba i pang bastom blai takan rat a i jing ko jing khia idwai na kabenta kajing kelabamud jong kinong pop trai ji subha idwai na kabenta kajing thmu jong ilio mary compare masar na kabenta kajing thmu jong kandida dakhar na kabenta i dising pawa na kabenta kajing thmu jong i yola mukhim bai pang kajat kerkhu kodo blai trai kan rat bai ko in khia no idwai na kabenta kajing thmu jong destar lance imle mama iru in ko in khia no kajing thmu jong Fernando Stefan Nongbri ban yo kam kloi kajing ko jing khia bathia hospital trai ji subha kerkhu kodo na kabenta kayeng kasem bat kajing thmu jong Alexander lengdo ngidwai na kabenta kamen sem lakhlat no jong kong Serila lengdo Margaret Albert Jasmine Clee Mary Danielson ai blai trakan dar hakini kamen sem lakhlat no ya kajing tham jukut ngidwai na kabenta kajing thmu jong i Ramon ki Langstang Ripen yau ko ki khoni kiti Angelic na bat Frankie idwai na kabenta jing thmu jong Crispin Lapang na kabenta kamen sem jong Dennis Lapang
John Samyang Yonis lapang heb lapang idwai tra Yesu bapha nag banta ni thmu jong kini ki basim banta kan ka online adoration banta ka janmet the sai halor jong ki ka jingai e ka jong me bakar khu ka do e ki idwai nag banta I Vediami Suchiang idwai nag banta I Iban Pilelas im idwai nag banta I Destas imle nag banta bun kini ki wipat ki ba bo jing thmu kan janmet the sai Yesu bapha I pendem Ahmad Jumenta janmet kedup ngi kenari kiti baklan bor jume the sai halor jungi ki jingai e jume ha ka yeng kasem jungi hai khoni kiti he kam ki jam ha ka jing thmu ki jungi kam tam e ki men sim ki jungi one try Yesu bapha ha ki donor ki jungi chong khet halor ki donor jungi banginam jingai shona me ha lang baki pop ki sang ki jungi hendre bangin jan lang baki im bapha ki jungi ai baki jing pang storm ki bangi don kalong kalenti ke bapanjan ningi shame ala kalong kamon jume pen koj ningi tu pen koj try Yesu bapha ai bala kalong kamon jume bangin niasha ndai ai bakabor joga jing petengen kan don halor jingi we pe we kar khu ka do ngi menta i dem khrup ila kho seu ban mane yo blade dragon rat bolong blay us im jungi ni simenta lang ban dwa ra jing shirhem togin dem ngin yamane
Giêsu Baru Giêsu ngam sen ngam tim Baru Giêsu Kanung Amen Kagerten jong Giêsu Yo Giêsu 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 Baru Giêsu ngam sen ngam tim Baru Giêsu Kanung Amen Kabrom hau pa bad hau khôn bad hau man sim khôn Kabrom hau pa bad hau khôn bad hau man sim khôn Kabrom hau pa bad hau khôn bad hau man sim khôn Ko denot khoi ta mo Giêsu Ko Maria kono yarap ki Kristan